Ha ka 10 tarik Nohprah 2023, na ka liang ka kynhun ki Khasi kaba dei ka Bangalore Christian Community of Meghalaya, BCCM, ka la pynlong ïa ka Carol Christ Joy, ha kaba la don kumba 50 ngut kiba la wan ban shim bynta ha kane ka lympung lehkmen. Ha kane ka sngi ki la pynlong da ka jingïaleit jngoh ïa hynñiew tylli ki ïing sah ki khynnah baduk, kiba kynthup ïa ka Bosco Yuvodaya Gandhinagar Boys, Bosco Yuva Kendra Magadi Road Boys, Bosco Sumanahalli Boys, Nava Jeevana Chamrajpet Girls, Rainbow Centre Chamrajpet Girls, Vatsalya Bhavan Chamrajpet Girls, Bosco Mane Chamrajpet Boys, ha ka jingpeit jingkhmih jong ki Father bad Sister jong ka Salesian. Ki la don kumba 500 tam ei ei ki khynnah shynrang bad kynthei ha baroh ki centre. Ha man la ki centre, la sdang da ki jingrwai carol bad ka message Christmas, bad la sam ruh ïa ki da ka jingai sngewbha ban pynkmen bad pynsngewbha ïa ki khynnah. Ka jingthmu jong ka BCCM na ka bynta kane ka program ka long ban pynkmen bad ban sam lem ïa ka jingkmen Christmas ryngkat ki khynnah rit kiba don ha kine ki jaka ri ki khynnah kiba duk ba kyrduh.